Akabaning konge ngi pediang sumpah ya pi baro ban ngi ai kuble ya pi nakaliang jong Good News TV jong jing seng samla KGP sinat sep ngi bat ngi don mentah hagani ga jaka ka bangi ong ya ka umat sahab ka badai ru kalentia ka jong David Scott bat ngi sngo komen bangi don hagani ga por lingba jong ga program pi tip mo kadi ga program ka bangin wan lam shapi ya ki jing trei jong ki briu ki jong blay hagi snem ki bala late no but ilasi ki babun preng jong ngim tip ya ki jing trei ki jong ki but ya ki jing len ladi ki jong ki haba ki wan she ki rilom khasi but jantia ki jongi but hagani ka por ngi don ya ka program ka bakerpang pi tip mo ya ka bangin pin I ya ka jing im ka jong Dr. Griffiths way na ki missionary doctor ubalwan she ki rilom khasi but jantia ki jongi hagi snem ki bala late no but haswa ya ka bangin poi sya kata ka program ngskwa ban mai phang kindiat aga bidai bat ka program haswa bangin yo ban kren halor ka jingim ka jong Dr. Griffiths way na ki missionary doctor balawan chikini ki rilong khasi bat jantia ki jongi in yo snow ya ka jingrai na way ni ki khon samla jong ka balang Presbyterian rat samtia I tiara sau kumi ban ai preng jongi ya ka jingrai ka bakerpang ka jongi bat hadin kata in yo ban kren ya ke jing im ke jong Dr. Griffiths ubalawan she kini kirilum kasi bat jantia ke jongi bara shwai kata ngsikwa ya kaban bu hau play ha ke jing duai na ka benta jong kini ke program ka bangin siyo I bat ngine pet ha kini ke por ablay buk pa jongi bahabneng idap da ke jing sngongo ka ba kraw yami na mar ke jing dorin kat ke jome lembat ngi ya don ha kini ke por ha kini ke jaka ko kenrat bi ka balong ka mati ya ka ba ki missionary ke jongi ha ki snap ki bala late no but ki post snap ki bala late no ki lawan ban yo kejan hakin negeri lom khasi bat jantia jongi ban wan ra ya ka gospel ha shaka negeri ka jongi ko kenrat bin ya duai ya ka nega porling ba jongi ka program ya ka bangi ngin le kerpang ban pin I ya ka jingim ka jong Dr. Griffiths way na ki briu ki jomi ko bala len ya la ka jong ka jingim ya ka ban wan shaka nega jaka omtang ya ka ban ya lap ya ka gospel ka jing pin im ai ka jong me and man airu ya ka jing sumar ki briu ki barang preng ki jing pang ki jing shitam hagi ki por hagani rilom khasi bat jantia ke jongi ngakerpat ye me bamen don kat lam bagani ke program ke jongi nadu ke sedang bar hadu ke wai no ki ege ke bagi ke dam ken long de ke jing don kat ke jome sngau ye ke bengu aga kerteng ke jom jisu wai amen tegani ke por ngin ye ngap bat ngin sha skor ye ke jing rai nai tiara sau kumi Bum ju
Ngidon na kini kapor ye timan besan MS Karshieng ibalong iwe ni kitiman besan jong kabalang Presbyterian hang ni mau plang ngidon bani keren bat I kindiat agabe day bat kajing im bat kajing tray kajong Dr. Griffiths we ni ki missionary doctor balawan syakini ki rilong kasi bat jantia ki jongi timan besan hagabaning kong ngi ai kuble yapi bat ngi priang subha yapi syakini ka program ka jongi ka Good News TV ka bangi jupin iman ka tayo bat kini ka program ka kerpang ka singi ka bangi ai kerteng ya ka fia tip mo bat ngi sngok men shibun ya ka jing pelaj por bat ka jing darinkat ka jong film bat ngi ngasukwa ban kali kendiat teman pesan ka day bat uniu Dr. Griffiths pila ban itu yang ngi tang kendiat ha ka day bat uniu Dr. Griffiths bat kai ka jing kumnu wan sini semau plang bat kai ka jing syam ka jong haba wan sini semau plang kemudian shibun pastor kan ni por ka ba fish sha yang ngi bagini banya keren gumni ki kam ki bakrau ba ki missionary ki la le mo ha ki spa sam ki le no te khu ngai khu ble ru ka Good News TV ka bala sim ni ka banta ka ba kong san te pastor uni Dr. Griffiths ude we ni ki missionary doctor ba ning kong du ba poi sani ka rilum ka jongi te ula poi sani sa rikasi jongi hang ni ha mau plang ka sam khat praspa han yo pho ndai ha ki banai talang ka jinge thu ko ngom taken te Dr. Griffiths te pastor ude we ni ki doctor bala pas doctor na ka Glasgow University nang ta pede ula hadim ula pas doctor ka ra ka bar san snam te u dan ka jing khot ka jung u ban tre ya kene ka campus to pede ka borang da po Glasgow University te hadim ka ta pede u tho ja kene ka Wales Calvinistic Missionary Society makane ka society pada ka penbe ju ngen ba un pentebet pada saya ka theology te ula pendep kene ka jing kulit theology kat kum ki record ka university jong ka bala ban hadi kata pede la pha yu ban wan shanisha rilum khasi jongi te ula poya saora haus nam ka praspa nyu phra but ula ya lemba kini ki lenti kan pastor kini bangi yang utama ha kini lenti bayang te wan kulai tu ya ni ki lenti kini kada lenti dong de biskat hi ban la kini ki lenti pada upoi hamu phlang ka khas nam ka praspa nyu khandai te kat kum ki record te ka jing thu gong ba habau sahab Griffiths upaya ni hamu phlang ka bau syam ning kong kolong bagi beriu kim dei ka pedang so bahayu de ka ka peja ka kenja ka bau sngo marwe kan te hakata ka jingwan chu wan lang ba ka mem jong u ka ans ka Philip hata ka por te da upaya ni hamu phlang ka kampat nan ka balang ta ka por rang dong ki Kristen ko por ki dei ki badan ka teng balang ka balak silong dai te da upoi te ba yarap yu udai tu tau tu memesan ngorsing uni ba dai tu memesan ban kong jaka balak silong dai te yarap u ken ban yalam lenti ban petin yu ni Dr. Griffith kata kapor ngi sukmen kendiat ba ngi yadan kene ka jaka ka ba Dr. Griffiths layat nya kene ka lenti bat kini ki mau ke magi POE mentah kene ka lenti kide ki ju hi ki ba hakapor mo ke ba mensha ke yat nya kene ka ju ka lenti but ngi sukmen ban tip ba ka jingwan ka jong Dr. Griffiths shikini ki kamdi ka ba ki bri ki priang sumha yu kata ka jing e ka ba ki mat nrei ki len ya la ka jong ka jing em na ka benta ban IT la ka jong ka jing em na ka benta ka kam ka jong play bat ngasung tenat ru kata gede ka jing tip ka ba thma yang aru long uniu Dr. Griffiths na lor bula pendep ya ka hakalan ka medical mo ka machu ong no tiu pendep ru ya ka theology ha ka ba kila pha yu shabun wan shegini ki rilum khasi jan tia jongi teman san pila ban ya thu de ngi kendian ha kanu ka jaka namang isung thu ba u Dr. Griffiths sudah ni ka medical background te ngatrai wan ringkat ko missionary doctor shakini ka than ka jongi pila ban ya thu trai ha kanu ka jaka ka ba u new Dr. Griffiths u sedang ningkong ya kani ka kam sumar mo hai te hadi mo Dr. Griffith ulap pe hang ni po mo phlang pi sa ka we ka jaka ka bagi khot mata ka dong mission mo phlang hi ka tu ka barang ka jimani te kani ka jaka ka ba dan tu kadai ka bala simwai pada do sahab Thomas Jaman Jones usahab Thomas Jaman Jones tu ko po pada usa sanmer te kidani we long kami na mo reng i balai lam nanti yau ni usahab Thomas Jaman Jones ban wan mo phlang but hai tu ki por handai ti kini ki
kini ki lingdo ki sensia ki hima khasi mo ki julet ban ai ban li ajing mo kini ki kinja jing tip lani ki jing dan kam ki zahab ang thia po sora ken te lingdo do sing jungi ta por lingdo do sing mo plang oi lingdo do sing lingdo ta por te ba sensia ki mo plang ta por u ya linti kan ni te ulet sa sora do po ya sora pedeu yo i ka jing telah ki brio mo sora kira ki school kira kini ki brio kelak nang ke mang hoi kham sha ki nang ban le ki we kam ki ba thamai tu upar khat wang balai mo phlang ro ngamla balai ka ju te kum ta u imat kadang ka je kran ka ba ngamla ba dong mo siai la no ka je kran ka lingdo ba ti sahab ka ba ar ba ka long ba la do lupa ru we u kristan ba ni kong mo phlang bat uta u Kristana mau pulang pada dairu badan betah kaban senai kini ki lenti kini ki mau tu pasang mau undai pada gini kan tambah kayang bisan si seorang udai mau pulang te uta pada uta Ramjan lingwa kurteng Ramjan lingwa bala penbaptis pada Thomas German Jones Thomas Jones tak kapor te une pada imat dan betah kan ban ya keren bau ni lingdo ni ban punya kendo ti layo ya kejaka ba hapo mo pulang ka ba arpo agar bat ka usap tak po simwai kan ba kerja kut kalong ba kani kejaka kandang dehi ke jong commission kat ba commission kadang ne ti hadu menta kani kejaka kadang dehi jong ka commission jong ka KJP assembly ti hang tak usa hak tak kejaka ti habau sa tak kejaka ti hak tak pon padang kristan ti kat kum ki record bangi syam bangi naka niki jing tho ki bangi lum ti ki kristan dak po kadang don nak ba khasan ngut hamau pulang tak kepuar kamut ki badan keteng pada kabalanga silong kata kabalang silong ndai kan ti kata tentang kendiat de tuan san nomor ngia poi segini kabalang hamau pulang pila ban sui tu kendiat menung ke terangi sedang ni kabalang ni hamau pulang long tang si kentien ti kabai de bagani kabalang hamau pulang pada ila wa di record tengem yo hi fenre ila tho ji sien che the wheels asakan ni ka university of Aberystwyth ti nang tu gi ai ka jing tho yang i ba ka balang mo phlang i mat ka sedang khat praspa nyu khandai lamar hadu khat praspa nyu phusan kedang gi jing tho gi ba la tho na ka Joseph Thomas German Jones ka bo pentip cha the ja wheels ba pat dan kristan hamelium hamo phlang ha lait no tang ha po lait no tang ni gi ha sora lang tang te ha po norma bi ki pa Tile se ngishim kum ta ken ka praspa nyu khandai kemut ngi sung thu na ke jingwan jong Dr. Griffith kan no gitu kisnam he mo yang ni kat praspa nyu khandai de mo unong sang ka balang kan to kendiar ngi sku aban tip ifi mangidang kran pang Dr. Griffith anda ula poi ha mau pulang ke ke bo ule ang ni mau pulang ke kam gi jong u lan ki mati gi jong Dr. Griffith ti Dr. Griffith si hadin bo la poi ha mau pulang ti gim dadan ki record ki ba ngilum kan terai kat kum ki jing tip ti ka ban kong ka bo poi ka long ban lum ni ki kristan ki bala do lupa de ha chlong ban lum ki sijaka but dena ta ka daw imat uni u babu ngorsing bolong tema mesan jaka balang silong imat uban de ban sumari kristan ni ti ka ka ba mo u le kong ka long ban rung si ki yeng jong ki brio ne mo plang handai te pitip hi de ki yeng plang mo store de ki plang suda kum tu ki yeng ru ki ba jing hajir ro dan ta yuwe te nang ta de ki yeng ki ba dum te ki brio ki ba bo ni ba pang tu ka por te ka ngatrai pitip ini ki jing thong ba hausam sia ja ka praspa nyu phuklai le ka ka khlam ba ka basar khai ka tu ka jimpang khlam ka basar khai asilom bi ki jaga marjan ki record ki thu engi ba ki babon ki beri hamo plang to por ki yo to jing pang khalera jing pang khlam pri ba penher mo te don ki ba thu ba ki ba pangru la ino no hayeng na ma ki ba khia ki la phat no sa khlau ba nya da ya le de kadang ko we ka jing ti thu le lip store cha ni sa ku kon cha ni ki song cha ni ka ba ha ba ka we ni ki balang ba ha ba ka district mo plang benta ki beri hang ta le ka mut ki la su ino ba ki ba pang hayeng ki la phat ya le de te la ya rab bi kitaru do Dr. Griffith ta ka puar pa da ya du kulai kan bani rab ki ban cha ku kon te do yu i kata ka jing chia te ka perkhat bo doktor ngadeu doktor kum no ngam rab ki brio te bat pengkhia ki ba pang ki ba pang ba sto ta ka puar mo bat de na ta ka daw usdang ya ka dispensary ken khat praspa prapulai preng jo ki jing usdang ya ka dispensary te na ula sang ya ka dispensary te ka sedang kata ka kampen khia aju ken iki brio
to kendiat pila bani tu yang ngi so tu ba hawa ki yo i ke jingpang ke jibri usdang kita ke dispensary long pila bani tu kendiat long ha kanu rukom usdang ya kita ke dispensary dan ki aspata ha kata ke por kenang tang mangila ban yo jing syai kumnu usdang ngatra ke di ke challenge yu ke jing ka kraw yu kat ban sedang ya kita ti pila ban cuma phang kendiat rai pastor ha bede begatur ti ho ngila persang bandum ki record bede bakani ka dispensary kumnu usdang mo ringem da yo dan rekat kum ki jing lab hi ki bangilum kat ba yo ki ma lai thu ki tamen musyarum mo ka jing sang jo Dr. Griffith ka dei ka jing rap ka bo yo na wheels nang ta ki riu pa ba ki don ki CM ki saudaru ki bala a jing rap yu kai man lai kata ti ki kristan ru ki bana sa ora na mo phlang ban na wei ki ya senyang pisa ban tre ka ban te kata ti dah ba ula te ka dispensary khat pras pa propula ki bri ka macam dawai na ki jaka ba marjan mo khat prapula sausa medem bola apa yang mau pulang te kasam khat praspa udawi i kata ka dispensary ba ka layat te kibri kedan kam thiak pangrup store kede mo mla da ban siu sim dawai le no namasa ka wei ke ndali ka jaka ka wei jengai te upar khat wang balai ngam sang da hospital te sedang pada hospital khat praspa propsau ki temen mau pulang tu ko di angka aspata kan kata but dangdan ulum ru khot ulum aspata bala pelong handuk mentai ke dangdan bala pelong jaka tep beriu pada ka balang presiden mentakin tiketu ke jaka lum kamu ke jaka kamu sedang ya ka hospital kita mendai ki om jaka aspata ti dangdan kini ki dakishin ru mentaka sya ka bami yang tu kedai ka ba naduk ta kapor ke naduk ta kapor handai ti kita men ki thu yang ba kidon ki mau ru ki ba ha bang tu kan try dari bangiti dengan labi tang bangim jo ya kata itu kijaka te upli kene ka aspata pat ka bana April ka praspa propsa temut kata long kumengi i mental long kidon stang kita ki mati ki jong u ka hospital kamdan shu angne tin long nak ni kijaka sunu ka lek ne kumnu ka ja kata ka hospital ka u la seng ni kijaka store sebab ben poisata mo suka banya thu ba kat kum ki record bala thu duni Dr. J Herbert Robert UMP bawan pet ya wanjung irikasi hausang ka praspa propsan ya thu bakani ka aspata ka bau Dr. Griffith u seng kadai ka basimala kadai ka basimala kana ta kadai ka khoj ba fer hana ka kum jing thu kan nang ta kadan ka kamera ka bau sumarpang ka wei kamera ka ba pu brio nang ta ka kamla kadai ka kamera kali perthau kada sa wei kamera ka ba kini ki nong pang ki syong man am ha kata ka kamera ba syong ban ap kinong pang pada kita ki khot bible balawa kata ka kanro ba uni teman pasan ngorsing pada badai evangelist ta ka por u yala pa ki brio ha ka hospital ya hospital yu thu khana ki brio ki fanga jingi ga jo Jesus Christ dang ji thu yong ba kani ka aspata ka police pu beji step de dadap police pu beji doktor wan pulang jing duai nang ta de ka bom nang sim ki nong pang kum tu ban rong iwe di iwe tu doktor ngo uni u temam sang ngosing pa de ul anang yalap parents pang ji jauh Jesus Christ but kani ka kumta kaya kata ka kam kumta kaya kata ka rukom te hakani ka aspatahi idan ki record ki ba ya thu ba ki nong pang hausam ka praspa proposal ki dan live pungut ki dan live pungut hoi khasan ngut ki sinrang khara ngut ki kenthei langut ki khna kiwan tiap pang kiwan lagi kendai tu lagi senang hari kasih ada akasam ka buat pada kilawan nadu rijan tiaro ki beri ki bubuan pada ki ba apa yang tagil alam ko kini kendi ka hospital ka beningkong du ka beningkong du hari kasih jan tiamo kasha bikin wan ki te nang ta pastor kini ki nalo kitu ki ba laong mata te ki nong pang hading ketua pada ka mo ki jingwan ki nong pang kala kiu ki apa hadu ko ba ki hajar ki kuat tele lang bang imla ban ai lut hang ni mon bar ba yo ki la poi ki hajar ki ta ki nong pang ki lawan ru ni ki snong ki phod li ki snong ri khasi jan tia jongi te kata ka record ka bang siam te ka ul pendap ki jimpo ki ba buon ha ka hai tai hospital barim te ka weni ki jimpo ki ba Dr. Griffith ule ka ba persa je kerma ko kata ka supra pubic lithotomy suprapubic lithotomy kadi badan mau de hau ni u jing puj mau hau ni u khlai tharai lam de ni u yu jing puj mau te medical term kamu te la report ru ya kata ka medical ha ka British Medical Journal sia ja praspa kan phau tho ya kata ka jing jia kan bakadai ka bading kong tam ka jing puj bala le hanot East India Broadway te
lala balai kata te dah ka baule kum ta te doktor ke fit weng je tu ka jing perkhat ji brio ba ka jing su ka jing thar ka dai ba jia na ka bor jong ki su ki krai de na ne ki dau je ki ka dau jong ka ni ka dau lo mut da ka dau yeng dau luom dau wa mo weng ye ka tu je pa ba pa pleng kini ki jing pang ji stom ki dai hi na ka dau ba ki don ka jing pang ho brio kan ka bala ban pen khia da ka bor jong ki dawai da ka bor jong ki jing sumar bat da ka jing duwai ru hau jisu ku munong panem long to kendiat ngan chu mai isu ikli kata mo long ngatrai por buwan hang ni kata ka jinget ke jung ki brio hang ni mo long ka dau jong jing pang ke jing stom ke de be ka dau yeng ka dau kum ta ken teng mut da ka jing sumar ke jong ula ban weng ye kata long kawan ke jing sha ye ki brio ken la ban chu pen sha kendiat trai ha kan ko kom long kata ka jing sumar ka jong ka weng ye kata ka kom perkhat ni ki brio ke jong ni te pastor itu ki por ka ba mensuar ni tip hi gum ka jai ben rio ki bobo hi te long ngi nget bagi jing pang jing stom ki de ki bawan na ka dau jong ka jing na ki dau ba na sabar mo tingi nget ba da ka ba ka jing pang kawan kum ta tingi haban wat ki dau ngi haban wat ngi haban ban khan ban shat mo ba ki ta ngin sa pen wan ra ka jing kenya pen sub ki pat mo ban law ban weng te gi de kita hi te da ka jing tre jong doktor krifet pada ka pasu thu gi breu kan ba pleng dei kum ta ki jing pang hi gi dei na ka dau jong ki knang jing pang na ka dau jong ki jing bomla jong gi ba sumari le di bat ka wara ka kom perkhat ka ba thamai de ha gi breu ba ki ai ke bar khat kim dei ki ba de na ka dau ki dei na ka dau ba mangi ki breu hi ngim sumar ngim ya da ya le de kan to fila man chu batai kendiat long namar kani gari ka hospital ka bening kong ka bengi sung thu hang ni ha ka rilom khasi ja jongi long balai pat nakani ka jaka long sei ka kenria lani kumnu balai ba kani ka jaka kamdan kumakalong mentangi i tangi ki mati hakaba ki yang kani hospital laki tu ki snam ki menchua te nang ni trai kumnu ka lej lani sheki e ki jaka ka poi te store hadin ba kani ka hospital kala dana po moflang te kala ya ka tu ka nisnam te hak sam kha praspa prapu khandai pa de na sa na puli ngan ni na ka ni mo kira ki jing tho ang ni ki be de bat kani ga yu hak sam kha sia ja khandai kha praspa prapu khandai pa de kidon kini ki paralok na sida po jai ana po regentia kumu yang uni mo ki kateng jong ki long uyang lalu u evangelist u syai lalu u kyang pasa u katwar u ling lalu ki bolong tema besan na juai u kupau salait na sangpung u sobar u tema besan u kersyau bat u langai rangjan na yangkiat ulong teman besan ba ulong bohoi na mau leber ulong lamin u kupa ka jona u kupa ka kat u kupa ka chania na sokha u siang bari noi kai ba u kupa udeng na nong talang kira tho sa ka Wells mission na ka banta ki balang hari jaintia ban ka pat ban ja ka suar pang la ka jong hajuai kada bolong bele kada bolong barba ka mo plang ka jangai palat ka baar ka long ba ki baduk ki ba keduk ki mla ban wan mo plang balalut pelat ka bala ki long ba ka mo plang de jaka ba kreta sam ne portalang ka bas kreta sam mentaru kan kreta sami lanta bat ka basau ka long ba u doktor Griffith u jangai palat nang ni balik cha juai jati hills ti kwa la ka jong ken tena ba ki kwa la ka jong ti ha ta ka snam hi pa de u walu ne u rahab Dr. Arthur Davis Hughes ti u ni one u Dr. Griffith u training u hamu plang ti lasdang pa de ka ni ka hospital ka thamai juai ya ulum soyong hausam kha praspa prabu khandai tenda lasdang ya ka hospital sete ti kamu plang kamlong syu ka pedeng kamlong pedeng syu na la kata de plesak surok ka praspa klepwe plesak surok silong seora ti kamu plang a jingai kam ya len kamlong len tisu ka ba ar ka khriat ka balai ka duna plat kamu plang dan bok bagi don diga kita silong water supply scheme ta ndri tengah kamau dak knarungi hap tong umi hap kita kho ti da kita kidi daw ke pelong pengeria no hospital nang ni tendala pengeria ber store ti pengeria no hospital kira no sia seora pa de namo plang kira seora ti ka badan ha juai kalong ka kenja tenat nang ni ka pakilit please juai ti ndala ara kan ria sia seora pa de ka praspa kan fuwe ti kini ki ba namo plang ka mat ta ka por ki persya jur kan ja ka jingle jo commission ti ki persya ti pitip na pastor bahak sam ka praspa kan fuar habanat balang arngut kirang ba namo plang nakadaw ki persya yang ta ka jingle jo ka Wells mission no ta ka por tina ka sispa tam ki de khot ka balang
kahir sa kaprapo ngot ki dekat balang kata kapor kala kata ba Lakta. kata ti to kata compare ti dala po po sora pade usahap usdang beng ya kakam jingpen khia tu da ka ba usdang ya hospital sora pat kalau long ka jingker khu ka bakrau ya kata kapor sora pi nak mtaki beriu ke badan tu ti kidan ru gi jinge tho mo ke ba batai ba habudan sora kalau ka bastra ban perkhat ba usahap ulek gumno jurung siki nalo bau sumar pang pero singi ki beri situ kamtam gini kejing pang kisori ki bajur pasit he nang ta pada kejing pang sit te urung se ki yang ki beriu nang ta pada puut wa kejing puut nang ta pada mri tak tahu le si ki wei pada ki kam ki bau le mu golong ban rong ban let nak wi song sa wi pat te jura utrnia kusai mo jura ki dawai ru ki ji ga masuk rap tipi kasngam kaslam te usai perkhat waktu kemungan le mo ban yadai kini jing sengam jing du kitar te udai mau ban kong basnai ta kaplas ni kan da ka sni ba de chuna pla uthap te da ulat thap kum tu ki chi su Kamu dokter Griffith sekian. hoi te na ba de ada le sa ora ba di jing basnai ki mau ti sni sa mu plang te de ki plang ka kham sia ti sa ora di ki mau te dang tang da nang hakandong mi nong pang ro da pe pom mi tu le no te usah perkhat wong teng le nom tu ura lo jong membeti nang tahu jura ru ya kenika kerja jaga bu membeti belum kerja tebel mud ini kandelam tu kan ya candle stand membran candle stand ti kata pada ka bau jupunan kamban puli jing bau sang karel te bau wan karel ti ura dita pada ulem nu ura do membeti le jong thang tu sa sumai ki nong pang kata kenika bau le jadi ti kanika jile ju kala pen long ka ka jing mentoi ki brio na lo kata pada mde tambah ulek kum tamo doktor Griffith kai ru ki brio ku pada bakin dong ki nong tri mo balik sigi wewi ki chnong ki mamarjan nang ta haus nam kha praspa khandai pho nyo pada jano ujumai hapo rikasi jongi mo tende jauh ujumai pada te ketika hospital si ka du no kan sesora tum ketika mission ko ong yo doktor Griffith ten le kum nu habala do doktor Griffith upar khat uang ki ra ki okta le no halai lekot pada pois halai lekot kena seora Kemudian jong tu jumai ba khat praspa kanai pinyo kawan no salai lengkot ke du no seora hoi tidak ke pois halai lekot pada doktor Griffith upli kenika hospital pada po lai lengkot usam khat praspa hadian jong jumai ba khat praspa kanai pinyo ulai seora ka atrik banai di November banai no opera mo nong siaja praspa kandai pinyo pi baliki kendria na seorang mo kada kolong menikau mana pi baka dispensary baka hospital kala ajar thai tim ton pisa ban repair ka ba kolong ba kasurok na silong seorang harul ajar lut te simpur ban repair ka sakatu ko por nang ta doktor Griffith ru ka juga jikha kala here te seorang te bas ngam numlong ti nang ta pade ka ba saw kolong ba mla ban bu missionary an ngot seorang we doktor we itu mla bisa bangkit ti ong la kum no tong ya pleno ala lengkot kada kolong bakal lengkot ketika jaka ke balak balik nanti ro seti sedaki ka jan sesilong ro kalong jan nang tapat de hak tu kopor kalong pedeng ru idiki jaka jungi te namar ba kasokar tu ki por kala asang dan pada hospital ha po silong bat ha ki bai paki jaka ti la ulai lang ba kamemi biki kun hang tu po lai lengkot ti sangya ka hospital hang tu paki record ki thu ingi ba ka kam ka ya ji po lai lengkot pada halai lengkap pada ka bau sahab ulek kalau bau train gini ki brio tu wa training de ki brio ya ki brio jongi ya ki brio jongi ti gini ki brio jongi pada da gila anang kum tu upa iki belet siktu ku jaka ba marjan kai kum sa sayuwar ki thamau lengat ki semet itu ki jaka ki ba marjan ti kalau ngumba long no ko bo u de u hak jo ko por long bo wa training gina so te ban play kan sing school ro hak ta ko hoi mandi kai ki brio Sakawi ke jingkeli ke mangkwa ban bu sana kabi deibat uniu Dr. Griffiths na lor ke ka kam jingpen khia mo ka kam sumar ka ai ki ipat ki we ki kam ki bole ha ka bai deibat ke jingelap ke gospel pi u Dr. Griffith ade bola ka kam jong u Dr. Griffith si ke dehi na benda banyak ke gospel mobster ti ade bola apa yang mo plang tu i ka ni ka jingplot jong ka kam mang ni namar ba hagariko ni ke ba upha cha the cha reports mo pha cha wheels kolong ba ka ni ka jaka ka ka ba ka ba sitong ni mo ke ka ni ka sno mo plang jongi ki brio ki da ka jinget ke ba scam ba jinget barem te kum ta ba upe ja ka ni ka jinget ji ki brio ka ji phra ju kolong ko no ban ya la ba ka gospel ka ba ne kong bo le kolong barong ski ya
Ti kita ngi tu yang ba bayar bi tu dei tau ngosing tau sama pesan bani kong jang kabalang. Silong tak kapor kan. Uta du bayar. Ti nang ta pada ngakle ba tu ipi mene nang kong. Do wi khuna samlan na so na sel ha ba kateng kisorai. Uta dei nong kle dawai kan. Wow Dr. Griffiths train you. Ti ha jo ko pa pada udai no pen kelak tien. Ha kapor ba Dr. Griffith urung sikiyeng kan. Ti dah ba urung sikiyeng tu i ka jing yu tu ya lapik gospel. Ti ka wei na ki jing kaplan ka ba maki kile ka long ban bu yu yang ni ngor sing ku evangelist ban aya ka jing lapik gospel. Ti ka ba ni ko ba le ka long ban sina sya ka yemani. Dan dia jing yemani baren. Kemudian dia yemani ka ba ningkong ni sina Dr. Griffith. Ada Dr. Griffith bikin para itu kepuar. Idan ni ba mau usna kan? Ti dah usna itu yang mana ibaran? Ti uni Dr. Harvard Robert sa kata kepuar ba long MP bawan pet dia tu report kata ka hakot juga tu ka kot juga ka baide ba ka jing ka report juga baide ba ka jing wan juga ikasi kan utho. Ya kata ka jing dia. Wang ba ka si balang. Ti dah ka si balang kini ki kestan mo plang kiawan. Dakiawan ki syong ta po kata ka ati yemani baret mo. Ti nang ta pada laslang ya ka jingseng da ngor sing lama pesan hari kata pada Dr. Griffith pulih nak tinjau boleh duai bahde bola pulih tinjau boleh la duai nang ta pada sai tu khana kaki pa iba ni syong dangong gisngap yu de bau keren ti kawai ka jinglo bau pala ka bau Dr. Griffith bukan kalong bagi beliau ki ia je pada yang ke jitu yang bahaya dia bau Dr. Griffith ulah subar ki beliau dak habawan na seorang wanang nung da poe ni mau pelang ya boy yu de ya kali jing kali ya kali yu boleh Dr. Firman Siji nang ta kum nu ban sumar dang ilong kum tangi pang kum tangi suk po ni jerho le kum nu le du Dr. Batai te kan ni ka jinglong ju ka penlong ya ki beliau bakin ni bat nak ka khasan ngut ki kestang bana ta ka por kala keu si ki lai phok tam kan atang ki sam ki bobot bat gemong ya pilih hadu sam kha praspa khandai pho we swaban ra ya hospital sepo seorang lite la pho hadu si spa tam te ti kita ri ka jing le ka ju ka ba mo u le kan ka ki kat kum ki rekod ki bang syam ka ri ka jing le ka nalor ka kampen kia ukit kiaru ka bidi ka kam balang mo ka kam balang ka kam yalap itu gospel kan kita kalong kai pila ban itu khniat ka bidi pa ka jingkut jong ka jing im ka jong ulong hai ulik phai biang nang ni ka ka ba jia din kata kan ti syo ban point sa kata mo pastor ti ka hade mo li Dr. Griffith ula tari kumta ti mde tang bo yalap mo phlang ki ulet sya kini ki jaka ki ba marjan pi ke ba kat ke ba mo ula ban let ka ba ulet bahag li ka kukuan mo be sini maka de ti sora nang tau hiar sarang scan ki jaka soyong masok yong ru ki ka bayat ti kulahi ti satu poi banyak ke gospel but kani ka pelong ya ka district ban lalong nok mo slang ya ka district mo phlang ikan ta ka puar ban pelong ka district mo phlang ka ba ni kong ta ka puar nang ta ka presbytery mo phlang ka soprahi ta ka puar nang ta ka wai ka ule ka long ban pelong balang ro hamureng ban pelong ka wai ni ki kentai balang mo ban hamureng na ba hadu ka puar bo Dr. Griffith hiu la le na nang ni na po sora ta pastor ka mau pulang ka mau reng kilong ka wai ka balang tang ba ka mau reng ka de ka kentai balang ka mau pulang ka de ka balang ha ti hadin ba ula mi nang ni na po bo pulang ba de sora ti tip ka ngimda yo jing tip syo ba ja yu tenre daw wa po ha po sora tu la ja lo jumai ti kamet ju kam khlan chu namar ba chithile ka sngam po sa la lengkon pi haksam syajar khandai spa iwei la dang bakla kat kum girikot haksam syajar khandai spa iwei tu lalit chuti no setia sya mo cherry wheels wan phai biang pat de house nam khana trik jong banai December sya ja kana spa ti nda ba ulasa ka tu kan ni tangsi ka tu kan ni banau sa ti ulalit phajin du no asar kari pat de house nam sya ja kana spa sa ka uli phai no nang ni haks nam har kana spa sa kan ngim tip shu long ya ka long de ken kum kiwi ki don ki bak mo ki ba klat akani ka jaka ka jongi ki bonri ngi sung thu bo Dr. Griffiths long ulit phai no nang ni haks nam khat kanai spa sa hoi ni ga kidang ki kani ga baptisma certificate mat baptisma register ka badan by pastor Enam Roy ki bangi ya lum record mangi kan Dr. Griffith open baptism khun jong uru hamo phlang ye khun jong Dr. Griffith hoi ka kerteng ka di ka khun jong kerteng ka Eleanor
ilan or open baptist ya kini ka khun ong haka karatrik jong banai mi saja praspa prapuwe di pen baptist sambo plang dau sahab Thomas German Jones sto syo ban penkot ngaku abanang gubli thi u Thomas sahab Thomas Jones baning kong la dei kupa joki khasi alphabet te Dr Jones Robert u dei u kupa jok khasi literature te nganu mo banong mangaru bau Dr Griffiths la dei kupa jongka kampen khia la ni ka medical mission ya kan ka jat beri kuasi ka jongi lam da dei bau Dr Griffiths wan sini mo ngim khak krat deng bangi ka jat beri ku ni tenga suban ai burom yu ugen yang ni ka nam ku kupa jong kampen khia hari ka sijat dia jongi Kebeli shibun teman pesan nak bentar ketuk jing keren ngis ngo kemen shibun akan ke por bang yo mani keren bat pi ai kebeli ke por ke jong pi bat kham tam ngi nak bentar kini jing tip ki ba PPI jongi kidang long thmai namar ki ba bon preng jongi ngim the tip chapang u Dr Griffiths ho ngi tip ha song Thomas Jones u bangi mo bawon ra ke gospel kini ki lung khasi jantia jongi hinrei ha ka dei pat bat Dr Griffiths kalong ke jing shai bat kalong ke jing tip yang ting ai ku blai se chisian pi ban nganget kalong ke jing kerku nak bentar jong pi baro ki bapet ya kan ke program ke jongi ti shwa bangin penkut ya kan ke program nge shwa ban shu highlight kindiat ak dei bar ke program ke bangin ti kendu ak tai ke wei pat ke tayo ke chiterik ke jong ubnai me arajar arpuwe namar baka arterik ke dei ka Christian Home Sunday ke baki balang baro ngi hakasi janti ngi rakhi ya ke Christian Home Sunday ke bangi penlong ke sniu try ke kerpang na ke bentai ki rempe yang Kristan ki jongi bar kumta ha ke dei bat ke ni ke program ke shitrik ke jong benai me ngi kwa ban wan lam shapi ya ke jinge kren halor jong ke family and mental health ha ke bangin seyo ya ke jing kren nei Dr Eddie Mukim ban nei Dr J Lingwa Dr Mrs J Lingwa ki ban sa ayo ngi ke jing shai ha ke dei bat ke ni ke topic le ni ke phang ke bangi ni kren halor ke yeng ke sem le ni ke family bat ke mental health bat nga shwa bangin penkut ya ke program nga kerpat ya pi ni snok ti lang bat ngi ha ke wei pat ke tayo ha ke bangin wan lam ya pi ke ni ke jing kren halor jong ke family bat ke mental health ti shwa bangin penwai ke kerpat itu men besan in chibu ke jing duai ke ba lingkot nak bentar jong pi baro ki bapet ya ke ni ke program ke jongi yang eme ablay nama kani kapor ka bakodor yang eme ba mesha yangi bang nyok ban pendap ya kade ka program ka bakar pang jong ka jinga sang samla sinan hakaba nginget ablay ba men isna ya ka ban kerku ikini ki jinga krang ki jongi ba ki long ji amen si am ki long din ha ba ki long shwa ka jongi ki lele nam ta ka boram ka jome ba to isna ma ka ta ya ka ban kerku ya kade ka por ka bakodor baro bar ka buai no ta ba che ba ka jo blei ka jinga ye ka jo Jesus Christ bo try tam just log ba thang ba ngan mai lam jo man si ma khu ta bi ni lai wei blei ka ba syong dap kar hai ba ting jingi wei pi wei banget kan ni ri partikul satlat matai kata ba bom chukut la kata amen